Giparlok rawan kani gadi kapung hapo light artet kaba an pen nyelek kai la shai gasngi te pinyu yang ne pet gi chaka kidang kulut ikani gadi gi chaka kaba sha dai do bha te ingne dang don tang arngot pet kani gadi sha ka kapung kaba phai sha ka liang mi ngi mo pet kini gidi gi chaka ki ba shai do dai do price bha andre ki bru pat dang jik jik chak chak te sngo bha Pengkrek lagi long ringwiang la shai gasngi wan nom pensep ya kini galak keban penlek kai menta gasngi hang ne pola yarten bisa lu steru bet dang kenja jik jik jak jak om don briu te wala kibun ki pa gi chaka khwai gi parlok rowan pet hang ne dang don tang lai ngut te sngo ha simya kene kalat ka kabun ka benta ban wan la shai gasngi hang ne hapo light arten ka jingkop khwai ka ba penyai dai ba ts je ngin ya phai mata sa shani kapung ka ba phai sha ka lain sapngi ka ba bat ya ka kardan ka ban kong man ha kani ti ngi pet pet hane ru dang thali ani kani te germen bala shai ke sngi kin tap bet phul ne mo te wala menta ka sngi mdon briu pet hadu menta san shitang ru dunaru pet pat don briu ye pet kani gadi kapung hang te gadi ka office ka thau ne ka ba penbana tingin pet menta sa kani ka wi kapung hang ne ki briu ki khambun bha tingin pet menta hato la don briu ne pet empat don briu dang jik jik jak jak te namar kata kadau nga karpat ya ki parlok rowan ki baju snutnat ban shim benta bat ki baju wan khwai ha gi kop khwai ga penyan i ba tias te sngu ha ban wan ban shim benta hang ni ha po pung lai dar ter ru kumju te phiu i hang ni kani gadi ga chaka ka ba da do bha mo ka ba bat ru ya kardan ka ban kong ha kini ki argim ki bala dem ting i pe hang ni la de full hang ne mo te wala ka taru kitang pun sate siliang pe sate siliang ka ba he ba kani ka pung te sodong jong kani ka pung ke area ka ba he bat sngo ha ban wan ki chaka ki dang pun belai ba om dei tang hang ne mo ka chaka ka ba don do ha pung im la ban tip hang no ka do ka don bat yano ka dai te ka di ka no sip ka bok yang a ba de phi te namar ka tang karpan sa chisin sngo ha ban shimata ba nam ta ki parlok rawon ki baju smotanan ban yakop khwai te pe te hang ne te la dap hang ne te la don mo pe gine gi chaka de gi chaka ki ba juta do te hang ne ru la dam te wala kataru wadu jingkermen pe hang ne la duna hang ne la dap mo ting pe sai te hang tu hang ne ru don brushu bisa hang ne mo hang ne man hagane ki game ki baladap nang ne wi ora away na ka price kalak handai mentam don brew te sngo phala da piwan la shai bu chakang ne ru namar kani gede ke chaka ka ba